Kahima khairim kelayop diang ya ke kubor ke bakmen bat ke ba pensengot tenat shisha ya ke hima hadim ulat ke jela u CH Wijaya Shankar ula IT ya ke bil batmai ke ba ula soi ha ke kharwai tarik unai wing arajar arpsau. Ha ke singi syat nongkrem kata ha ke kharar tarik unai wing ulat ke jela ula lej bansaki deladi ya ke jingi tenat bat ke jingi po iping ke syat nongkrem. Bat ha kini kesingi ulat ula IT sendan ya ke bil ha ke keti jung sim kahima khairim upaim balajid hasmit. Hapadeng jong kinong syat ulat ke jela ringkat ke jingsakilang u Chief Justice ke Meghalaya High Court u Prasanna Mukherjee u CM ke KHDC ba penyai sing CM u Deputy CM ke KHDC ba PNCM ula pelaj pai ba sendan ke bil ke batmai ke bela tip kemka Khas Hills Autonomous District Nomination Succession and Election of CM Deputy CM Lingskor Bakrau Sardar Shnat Raj Longsan Mansan Shnat Raj Rangba Shnong or Sardar Shnong and Administration of Kriam CMship Ag Arajar Arpsau. They are witnessing. Deixa eu ver. Jom sikit. Ningkong ni siap nak kaliang dungi kong ka Khas Hills Autonomous District Council mentah kesengi ka Khat Arterik unai weng arja akusau ngidan hang ni ako yang san yang CM Smith dia ka bansaki dia ka syat nongkrem bat komblang CM haringkat ka jingdan lang jong Deputy CM ba PNCM i ba Paul Lingdo belong MDC haju kapor kung i Menteri ke Sarkar Jela Meghalaya ngidan lang i Congress Mary Khanturi nang ta iba Martel and Mukim bat QA ni sokmen hagin ga singi ningkong ban
ai kublai shwa ya ka yang san yang sim khamtam i paim Dr. Balajit sim i paim khna habapan sim bat ye i meim bat ye ki bakrau ki menteri lawan bantu hakani ka jaka bansaki ya kani ka syat nongkrem nani ka pomblang sim nakaliang dungi ngi sukmen du mentakasi ban pentip pa bahadin baka Khasi Hills Autonomous District Council kelapas ya ka bil haka khat artorik umach arhajar atusau kani ka bil ka bangitip kum ka Khasi Hills Autonomous District nomination succession and election of CM deputy CM Lingskor Bakrau Sodar Shnatraj Longsan Mansan Shnatraj Rangba Shnong or Sodar Shnong and administration of Khairim CMship bill layo ya kajing menjur na ulat kajela lani ka asen ya ka muhor penlong ai no ya kani ka bill but menin kasni ka khatwai terik unai wieng arjar artusau la notify ya kani haka Meghalaya Gazette ya ka ba la penlong ai ya kani ka bill ka lapas the district council ka iko jing mentoy ya ka ban yo ya ka jing menjur no ulat ya kani ka bill ban penlong ai kalong baya kani ka practices ne kiriti to store ki bladon hakani ka hima khairim nadu ka sinshar ka khadar de kispa snem hadu kale niam le rukom ka shat ka masti ban kiwei kiba ka hima kala jubut renti ya ka jing kai long shwa manchwa la penne pensa da kani ka an benta bat kata ni kalong ka jingjok ya ka hima khairim hi brokwe banang ni shakmat anam la shu mano ban benki lene ben pensenjor ya ka sinshar khadar hangni nadu ka sinshar sim hadu karaj hadu kishnat raj hadu kishnong lene ki sodar shnong ya ka pomblang sim lene ka shat nongkrem bat kiriti dustur ki babun ki balale hakiraj lene kishnat raj hakiwe ki jaka hapo ka hima khairim kanlong dabla itu dakabor jongka ai de kata ni ka bagi penpawi ka jingkemen ba nangni syakmat ka hima khairim kaladon yala ka jong kasdi ka bakhlain yala ka jong ka jingyada ka bakhlain hapo jong ni ka ai de nakaliang dungi ikit pok kerwiang ya ka hima khairim prokowe hapo jong jingelam tu i Dr. Balajit sim kum ipaim rangba paim khna bat ki bakrau ki menteri ki longsan ki mansan bat kumju ki lingdo baro bat khamtam ki soda shnong ki rangba shnong ki bahap hapo jong ka hima khairim omduna dia ka khat sau spa teli ki shnong mentala sha pen kupor daka an hadin bala yo ye keni ka an ai khuble ju kupor khamtam ye ka state government kabla ide banpha ye keni ka bill ka jongi shaulat ka jilla bat nakaliang jungi ai khuble ru yo lat ka jilla CH Vijaya Shankar uba laai kamuhor neka jing itu leneka asen ya kanika bel gajungi balalong ai benta nang ni shakmat ni ai kublei ki pa baro ki kun ki hajar jong ka hima hebro kawai habide bakata kublei shibon namar kani hi kanika principal ai bangi pas menta ya kiriti ki dusron baro insa runglut hangne bat shendu nakaliang ka council kan hawanra sai rules bat hapo jong ka rules kidang bun ki jenat lani ki riti trekam ki banadu kahima hadu karaj hadu kashnat raj hadu kishnong dan sapendrung bat kham tam ru wat ya kale niam le rukom ru di sapendrung hangta along kumta he om baro ya ki an le sela ban biang shispa nak shispa kidan ki jinduna hangni hantai Henry kita jinduna ka bangila banwara amendment hadian habut katkum ka jingdon kam ka jingya jong kapor kata ngimla ban batai muta Henry la dadon kam la ban le kata